Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nak benta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Nakajingber ngem tur kiseng bahalang haringkat ki pajba na mau senram mau plang bat ranikor ban tur se sekretariat na mar jingbam jubab ka sarkar jala halor ka mat jingdawa ban weng ya ka sai computer limited nak basam bat lumbai thang boarding electric hakite ki than kalami ka jingkali na ki lat pathai khubor yauba metba lingdo umentri break mi ya katanat boarding electric ka sarkar jala hakano phai sngi jong ka santare gu jellio araja arpun riu haba jubab uba metba lingdo uloong bagila don shibon ki jing ot jing nam na ki seng bhalang na ki bors nong bat ki nong song snong na ki tegi than bat komumentri ulai kran bat umentri rangba ka jala ukonrat ke sangma ulaong bakum ka sarkar jala ka yeng ha kanong rim baki mat ki bakta yaw pajba habban le ai ulaong baka kampersha ya ka sai computer limited ka don ha ka jing bishar ka Meghalaya High Court bat kumta kadang don ru ka jing kran bat ka tanat law jong ka sarkar jala ka mausenram isu ka niladon ke jing ya kendo hakabede bat ki kam ki bede na ka benta ka ni ka franchisee ha mausenram subdivision jong ka MECL bat ngilaya kren itir bah ti ka bang ngilaya sim menta ka long ba ka kis kadang don po ka yang seri dan rewala kataru namar ka jing dawa jong ka kam ka jing dawa jong ka jing ai jing sakri jong ka MECL saki pai ba jong ka tuka solution barok we but alor ru ka jing ya kedu jong ki MLA ki bahap apo jong tu konstitusi pro lai teli nan yang jong ka mau pelang konstitusi nak yang ka mau sunram konstitusi bat nak yang jong ka nani kor konstitusi kilawani kendo yang kasian ke ba men cham tu yong tingi la stang ye ka ban sim kam ban ya shu kum do ban thau ki la du ki wat da kadang don ka case hapo injury ndeng la ai ka direction ya ka office ba kin ya na sakmat ha ka ba ban pet ya ka no ka la ti ban le kat kum ka ai mat klem da ben slam shu ka lenti ka long ba halor ki bon ki daw ki ba ki pai ba ki kendo satu ka ba mut kawan rak ka jing thut nadu ka jing ya ka power supply nadu ka billing nadu ka ki meter reader bat kum ta ter ki bon ki problem tu ki ya kendo situ tingi habi ban snap ban cha score na lor ki be ki balawan ki NGO na ta ki sinjo bat kum ta ter ka ba mut ka don ka ka ba lalong ka ba don coming ya ka bangin haban sim ka dan rewi baru kata ka jing sakut ka long tang lamar ba ka kam kana don hapo ka sari ni hab ya ka ban pensotu dan dei wala kata wat ka dan dot ho sari ngin persyang baka dum don kanu pada ka balong persyak ya ka sari ndai ngin nya kat kum ka lenti jong ka ai tang kata ingin persyang ban pen koloi no ikani kat bala di nakal yang ke department bat nakal yang jong ka legal department ka law ki kin ai ke jing ai jing mot nakal joki kum do nya chakmat bangin pun sedang cu yang kakap isya ngalabu la kuno bakin ai no ya ka jing ayu menta kasi terlata dia baki lala ban pendek kani kata kata kalau baba terlama ta kalau mun har tio bon bat kloi kat bala ngin bersang pendek ha ka bedi bakat ka kam ka bedi jong ka sairu ni ya kren bakin ki MLA bat ngala bu ru ya ka jing ala ai ka jing penting jong chief minister ha ka bedi bakani bat nak jing uru baka no ka kam ka bedi na bat ki ba ni deben sim ya kena apa di ulai ulah menjuru ya kena nuka lai ka sim tambah nginap sim ya ka lai ka ban nom dei ka balong persak ya ka jing don benta jong ka yang seri high court hakan ka Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modern ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.